Kane kadai ka jingi thu khana shphang arngut ki shi perlok usre bat ukro kadai ka jingi it perlok jongki kamshem lane slem namar ba ukro kadai ula shet kala ya usre hendrei ka jing start usre ukro kadai umla banle ai ha ki por barim ka don ka wei ka wa ka bachliu kabarit bat kabadap da ka ka bapernai habreng jong ka wa lami ka benta khendeu kum ka duri trem ha ka duri ha kata ka benta rit la don udeng jeri ubahe bha ka bapenmi ya kiso ki babang bat bashngem ha kata ka ding la syong uwei usre kuliang man kasngi urwai ushat henry shisin usngau marwei namar ba udon tang marwei hakata kading hakawei kasngi haba ulakithia ulayoi ya ukra kadai ba uwan hir na prengwa ukra kadai usyong hatriding usri kuliang uba im tang marwei uba don ka mensim ban ya perlok ukhot ya ukra kadai uong ko perlok lada phila ban kiuding wan bam so hangne namar ngadon tang marwei Krokodil uong ko perlok sen elam se yanga ngamla ban kiuding handrei ngada kwa ban bam ya kiso jongpi usri ula khet bat ula penhap ya kiso krokodil ula bam kadang bat nado kata kasngi manla kasngi krokodil uwan syakading bat ki arngut kila kalalong si perlok kacinya dai hapdeng usri bat krokodil kalong kabacan bha ukrokodil uplash phangka jing im ha bat ka jingjia hakiwa usri ru ulaya tho ya ka khana shaphang ki simbreng shaphang ka jing im ha ka ding bat ha ka khlau ki wei kim radro kilas dang ban yo I ya ka jingya dai perlok jongki kalong kabasngau tenat bha ban yo I ya ka jing it perlok hapdeng usri bat ukrokodil Henry Chisin ukrokodil usimso na usri bat ulet ai shala katanga hadin bakala bam ya kaso usri kaong lada kiso kilong ki bathiang hado kane katno tam lada yo ban bam ya ka donu jong usri ra lang ya ka donu jong u bangan yo bam krokodil usngau khore uong halakatanga kumno ngala ban pensaw ya uperlok ba itam jonga Henry katanga ka ong da ka cingkordit ladame it yanga tole ya kabanga bo jingdawa hagasngi babut ukrokodil uyat haka jing jingmut yano banjit ya katanga ne ya uperlok kumta ularai banjit yala katanga hakawei kasngi ukrokodil ulawan biang syajan usri haba usri ulayoi ba uperlok ule menle sngosi bat ukren ko perlok hilong kumno balai pimkren bha menta kasngi ukrokodil ujubab nga klem lei pi perlok nga kwa ban yalam kaya pi teng teng sya ka yeng jongi to wan hasyadem jonga ngan pen I ya ka jing itenat jong kiwa hapo ka usri udas ngol tenat ya ka jing ong ukrokodil updiang klem ar tatin haba usri usyong halor ka syadem jong ukrokodil ki arngut kilas dang ban ya cepo kawa ka ka bapernai ki dokha ki ba itenat usri udas ngau komen haba kilapoy hapdeng kawa ukrokodil ulas dang ban ngam jelop bat uong ko perlok ngakwa ban kren ya ka jing shisha katanga chunga kakwa ban bam ya ka donu chongpi kata kadaw banga khot ya phi usri ulakandit kumbayu tlong psen ka donu kalakhi kumban pthai Henry uperkhat kloi kloi bat uong ko perlok balai mem yatho shwa yanga ngaklet ya ka donu chonga ha ka to ka ding tongin phaino bangin yo lechim ukrokodil haka jingbet uphai biang syakading
tang supoy usre ulak kenro bat uong ko krokodil babej manu bala ban ino ya kadonut ha uding pleng pi persyang ban syukor yang ngamo krokodil usngauja burom usngau tho baka jingkwan jongka tengah ka penlong ya bandono ya perlok ba usre imda ka jingkemen handrai na do kata kasngi klem shanya shu ya krokodil ka jingkwan palat ya ka jingtiang ka pensni dor ya ka jing ba shisha usre ulong kum kadak baha ka jing imba man kasngi wat ladangi rit nengi klembor handrai ladangi don ka jing start bat ka buj ni la ban im bat job ya ki jing ka jing hikai ka jing shampang bat ka buj ki kham kraw ban ya ka bor ladap sngotenat ya kane ka khana sa ailang ka jing kersyan da ka ba pi subscribe lane like Kenang mapinyo iya ki video thamai. Ko bless you bon.